Jingpule nak sithi jong Paulus bakhut sigi Kristan kolesi kalenong balai gripot khat ar hadu bakhan nyau kum ki balai jiet jong ublai ki bakhut bat ki ba ye to phong da ka jing sngolam ka jing sbon ka jing sngoret ka jing jamnut bat ka jing yaisha da ka ba yaisha mar kliang batla daw no don ka jing ujor persha yanu to ya map mar kliang kembau trai la map ipi phiru phidei ban map bat halor kini baro to phong da ka jing e ka ba te song ya baro ha ka jing ya dei jingbot bajanai bat to ai ba ka jing suk ukres kan san shari ki do no jong phi sha ka bala khot ye phi da shisha ha ka wei ka met bat to long ki bas ngeu ngu to ai ba ka tin ukres kan san ye shong ne kar hai ha phi kat ba phia hi kai bat ya kentu para ma phi habaro ka jing stan bat kat ba phiar wai ki sam bat ki jing rwai riu blai bat ki jing rwai ba shop man sem rengkat ba ka jing songu yau blai ki do no jong phi baro kat ka ba phile ha ka ktien ne ka kam to le ya ka ta baro ha ka kerteng utrai jisu da ka ba aingo yau blai u khpa leng ba jong u ka ktien jong utrai kasam ba shispa san photo kijin thau ba em baro kin yaro eu trai to yaro eu blai ha ka jaka ba kenchang jong u to yaro eu ha ka sahit baneng ba khrau jong u to yaro eu namar ki kamba jong u to yaro eu namar ka jing khrau ba palat liam jong u to kijin thau ba em baro kin yaro eu trai to yaro eu da ka jing sawa ka turoi to yaro eu da ka sitar bat ka duitara to yaro eu da ka sing shakuriau bat ka jing shat to yaro eu da ka jing tam ksai bat ki sharati to jing thau ba em baro kin yaro eu trai to yaro eu da ki ken shau ba jam to yaro eu da ka jing sawa ki ken shau to ki jing thau ba em baro kin yaro eu trai Dog jin thau ba im baro kin yaro yau trai. Ka Jingpule na gospel ba khoi kat ko Lukas kalnong ba Henrio kat khot Arphew hadu balai pra. Jisu la ong halagi senran nga ong happy kibaya ngap to it ya kinong shun jong phi to le bhai ki to ki ba isi epi to kar khui ki to ki ba tem epi ba to dwai na ka banta ki to ki ba le to met epi how ta ba thap epi na ka wei ka ngam to pan sha ha u sa ka wei pan breu ta ba kni ka jain kop jong phi wat khang bo un shim yak sap ti po jong phi ru to ai ho no ba pani ei na phi bat nau tau ba shim me ki mar ki mata jong phi wat pan biang e ki wat kum ta phi kwa bi ki breu kin le e phi to le kum ju ye ki lada phi e ye ki to ki ba ye phi balei phi dei ban yo jing kar khu na mar wat ki nong pop ki e ki to ki ba ye ki balada phi le bhai ki to ki ba le bhai e phi balei phi dei ban yo jing kar khu na mar wat ki nong pop ki le kum ju balada phi ai kaliang hai kitu na kiba fikermen banyo biang balai phi dei banyo jingkar khu wat kinong pop ki ai kaliang para nong pom bakin yo biang kaju henry to e kinong shun jong phi bat to le bhai ki to ai kaliang bat wat khmi lenti banyo biang bat kabai nong jong phi kan long ka ba krau bat phian salong ki khon jong ba lo tam e na baw long babha ya ka jing bom sngongu bat ki bas niu te kom ta to long ki ba isen ai kum ba pa jong piu long ba isen ai wat bishar bat en bishar e pi wat panram bat en panram e pi tamam bat en samam e pi to ai bat en sa ai e pi na ka jing thau ka ba pura ka balat tanyan ka ba ker e bha ka ba shlei en sa ai hapne jong pi naba ka jing thau ka ba phi ai kan long ka jing thau ka ba phin yo ka gospel jong utrai